Piniang sumbahay fish kani ka channel jong ka Potternet akan ka step ka bamenta haga kerteng ka batiang tam ka badan bor tam ka jong try unong penem jungi u Jesus Christ ka kerteng ka jong ka long halor ki kerteng baro bar haga ka kerteng ngai khublai fi haga ka step bat nga dap da ka jing sungu sai sien u blai rang ai kani ka lat kani ka sngi ya ka bangin yo sngo biang kani ka tin ka jong blai ba kani ka tin jong blai kani ka ba im kani ka shisha kani ka tin ka jong blai kan or long bet ya ka e bakal akren ya ka e bakal akular kan jabe tik kumta pa pediang la fi nget fi shania kan long bet tadeng ta nga aingo u blai bangidan ka tin ka bam jukala ka jong trai ti ya fi ki bdang shu ngap ba ya fi ki bla ju ngap na ka por nga pen pawe ka jing e ki jong nga e chi shai fi da ka jing e ki jong blai daga jing e ki jong Jesus Christ but den daga daw naga sngi ka sngi ngapen sngo naga khubor ya ka ba finyo diang ya ka jingker khu ya ka jingker men ha ka jing em ka jong fi hai ni ka pon ka kwa ben kren naga ni ka we ka subject ne naga ni ka we ka dekat ya ka ba ka tin ka jong blai ka tho ba ka ta ka long now Matthias ka nong ka ba rio ka ni ka dekat ka ba lai po sao ka ba ongum ni namar ka tawat khuslai na ka benta ka ba lashai Naba kata ka balo shai kan khuslai na gabentay laga jong. Yaga sngi ka biang laga jong ka basniyo. Ka ktien ka jong jisu ka anggum ta uang wal khuslai na gabenta ka balo shai ay ba kata ka balo shai kan khuslai na gabentay yaladi. Baru uang la fi perkat na gabenta ka balo shai da perkat ka babuan sudah datang na ka basniyo. Tading tau jisu ang wat perkat nam ta ka balo shai. Ngakan mau hakapor ba lapan benar ba kasadan ka lockdown ngakan mau dan ki beri ki bla stok lupa ki kau bla stok lupa ki jing bam ki jing di la stok lupa namar khuslai yo ba ampli dukan shu la shai la ni mo la yo bangim yo bam shu la shai ka dai kata kong ki jiglong beri ngi khuslai yo banginum yo bam la ninginum yo kau la ninginum yo shu mo kita ki jing don kam ta da ha ba don pisa la thiet lut teng teng i ko man thiet noi dukan borok ka we hiru la da yo lat Tapi kita ngi perkat ngi khuslai bahan naga benta ka balasha yo bang nginum yo ne. Ujisu ladap ong lupa haga ketien ke jengu ong namar ka taut khuslai naga benta ka balasha. Haga tien ke jublai ngai iru baki kun Israel ki la khuslai bahan naga benta ka ta ka balasha ke jongki. Bagata ka dai chapang ka bam ka DM kita khuslai ba baga puli ni ka pon na ka kitab Exodus ngi iyang ni ba anda bo blay lo plat marawi ki na ka ri Egypt na ka kti ka jong paro kila de banyat lang ba ya kata ka ri klau ni kata ka ri siap ka ba terkong ka bamdan ba anda ba kita ki kpu ka ba ki kilawan lam na Egypt kila lut no Badeng ta kala dawa ka kepo ka jong ki kila tangan. Para bagi pet syakamon syakadiang lagi pet syarum syaneng mdani ai kadai tang kari khalau ka basuda mdan jingthung mdan jingtep kadai tang kari siap ka batang siap sudah ani hang ta ki kindit beru thrat kiong na ngin yo abam kumno ngin besar yaladi bagi ki kon ki jongi kawan ka jing khuslai kalawan sisa ka jing syap tingru kumno kin im haga ta kari klau ka ba shit haga ta kari klau ka ba kinja haga ta kari klau ka bam dan kpu ka bam dan ai kila khuslai ado kata bading tam kila khuslai bading ta man pelengkot ya ka jing ya thu ngitip ya kata bahadin ublai upa ya kata ka mana ya ka ba ki kun Israel kin yo bam Bading ta ublay upa ya ka ni ka manda naka lenong ka bakat rio mo ka dekat ka basaw naka Exodus ka ong tiu trial ong ho Moses a kmi ngan penhap yo kupu hapi na beneng bad upaj ba un mi no banlum ka babyang shisni bangan yo tinju yeki lakin ya aga hukum jengan em ti ha ka sngi ka ban rio kin ya pen kre ya ka banwan lam hapo yeng kataru kan long arsya ya ka ba kila julum hala ka sngi kum tau Moses baru aron kiliat hu hakikun Israel baro andala janmiet pinsatip bo try ulawan lam ya pi nakari Egypt but ha ka ba men step pinyo e ka buram utray naba ula yo snow ya ka jingknyom jongpi ya utray mangite ngilong ayu ba pin dak nyum yangi
teu Moses ulong kani kalong habau try un IAP la jan miet ya ka do ban bam ba men step yau pu hado banda kedangru namar ba utrai ule snow i jing knyom jong pi ya ka ba pi knyom ya u ngilong ayu ki jing knyom jong pi kim long yangi hinrei ya utrai tading ta utrai we snow ki jing knyom ki jing ot ki jing yam ki jing linyar kita ki khon Israel ki la khuslai namar ba kim yo kpu ba blayu kular ban ai kpu ya ki ka babel kong ni but haga men step pin i ka buram ke jong trai ong la shai men step pin yu i ya ka buram ke jong trai bu trai kularu ong la janmiet pin yo ya ka do ban bam ban men step yo kpu hadu ban dakdang utrai kular ban ai kpu ban ai jing bam ya ki badeng ta kwa banong if bu trai ong tulum kat babiang naga benta kata shisni ke jong pi naga benta ka la shai ngala tip mga ngan saai mga dakata ka bathmai ka babel ki thu ingi ba ki khon Israel haba ki la yo yu tau kpu ki la yo ya kata ka jingbam no blai ki don na preng jongki hoi Moses ula pentip ula hukum ya ki ba kim dei ban lumtam ya kata ka jingbam namar ba lada lumtam kita ki jingbam kinum sa na ka benta ka balashai but don na preng juki ki klem snap ya ka tin Moses ki klem chania eru ya ka jingla ka jong blai ya ka ba un pendap na kamta ka balashai ke baki kile kalong baki la penlang khambon na ka benta ka balashai namar ki ong yo bale se la shai nginum yo kpu ngin ya bam no dagani ya ka bangila penlang benta kesngi tading ta ka tin ke jong blai ki thu yangi ba kiladon ki bale kumta bat haba kila le kumta kila ya bam benta kesngi kiong lashai kani kala tam ngin bam na kabanta ka balashai henre onda la poi ka balashai ke ei ka baja bagata ka jingbam ka baki ki penlang dei kala pot bat kala miksan bat kimla ban bam ya kata ka baki labu miet namaru trai loong shania hangangan ai fi man la gasngi baga babel ki thu ingi hang ni ka ong ba la ngi pule ka ni kal nong bakhat riau ka khot ka bakhat pra ka ong kom ni ti ha ba ki le tho ya ka ha ka omer uta ubulum kambun shimladon kabatam uta ubalalum kam kendiat shimladuna kilalum uwe kat ba u don kam ken kaktin ke jong blai ka ong uta balum tam uta ruem u klem duna bagita ki balum duna ru ki klem yo tam retang kita ki babu miet kata ka babu miet ka babel ki thu ingi ka kalaksan kababel ki thu ingi hang ni ngakwa an puli ni ka dekat ka arpo ko ong ni ka nong ba khat reu dekat ka arpo ko ong ban kim shimla snap yo Moses and raidon ki balaya pensa naka hadu men step te kalaman ksan bat kala iutung ru te Moses ulobitar yaki pi kani ka jing shisha amba ki kun Israel pun sin kim ju snap yu try kim shania ahiru ha ka jing pendap ka jong try ka babel ki thu ingi baki khon Israel ki labam ya kata ka mana ka khot blai san ka ong ki khon Israel ti ki labam ya kata ka mana sau postnem tanda kilawan poi sha kata ka ri ka ba shong brio ki labam ken ya ka mana tat anda kilawan poi sha ka rut ka ri kanan tading ta ngi i ba utrai hukum yaki bamdem khuslai na ka menta ka balashai huai ong ta ka ski ka ban rio pihak ban pelang lupa ia kata ka mana ia kata ka jingbam ke jongfi na ka benta ka sngi ba nyau film de ban tray film de ban lum nganum pa e hiru namar ba ka de ka sngi shong thai tadeng tawang ba ka ni ka sngi ka ban riu pelang lupa na ka benta ka balashai bat kila le umta bat aba kila ko ngo ia kata ki i ba kata ka baki ki pelang na ka benta ka ban nyau ka khlem pot khlem ksanyi ru ka khlem sma utung iru Reitang ya kata baki ki pelum hagi ni ki poyam lada ki pelang lani ki bu miet ya kata ka jingbam ka kalaksan ba kasma utung kadayang ni aku aban ong fi ni ka sgi ba menta ba jisu ang wat ki kuslai nam ta ka balashai wat kuslai nam ta ka balashai ka jongpi ai ka balashai kan kuslai nam ta iladi na ka menta ka lashai am ka bon ta ka jing sniu sudah fin kan ma ka balashai klemutrai ka de ka basniu sudah tandai fi dani utrai pendap bet ya ka jing don kam ka jongfi tadai ta ha ni ka sgi aku aban ong fi lada pi pilayo e ka ba menta ka sgi am lada pilayo e ka ba menin ru am menta di khubor step lada pilayo e ka ba menin la utrai pen biang e fi menin ben biang ifi menta ka sniru tading ta wat kwa ba
ngan le kum ni ngan le kum tai bangan pelang nam ta kala shai lada utrai minta ka sngi upen biang ka bai kali ke jong fi upen biang ka bam ka di ke jong fi upen biang ka le ka wan ke jong fi upen biang dang shidong praise the lord yaro I try wat khuslai nam ta la shai lada upen biang minta fi la shai ru un sa pen biang ko mangadang dep kran ni ka khubor ni ki sngi bla dep ba ta khubor ka long ba ublay ulong tik mto ka Google Pay ya ga ka bangi don kam minta usiu tik ya ta habang isiu Google Pay ngim ju siu tam la da di syajar si pia ru nyon be itu syajar si pia ngisiu ka ya tik ka tu Pinom Asia jar arspa ni jar lai spa. Dia kata ko pide men siu. Kenau ni ko wei bangingi de ki breu ki baru spa tam. Balengi ru spa tam ka daw ko long mangidon ha ka family jong u baru spa tam. Ngidon ha ka long yeng jong u baru spa tam. Ba uni ukpa jongi u ba beneng am ngi long ki khon ki jong u uni ukpa am un pen biang be tik patik. Ya ka jingdon kam jongi nagam ta ga ni ga sngi. Nga de ukpa nga pen biang lagi jong ki khon I jonga. Tedeng ta abakidang step abakidemen li bo school li shaw school ne kano haga tagasni ngatip laga jonga kamram jonga ke bangan le nagam taki khon gi jonga kumju ukpa ba beneng jongi am utip laga jonga kamram ban pen biang lagi jongi khon ki jongo tedeng ta kum kupang pen biang ka bam ka di ba utrai ai bagade ka ta ukpa ba beneng ru un ai yapi ki khon ki jongo ya ga ka ba pi don kam la don kam oi ki don ki jing don kam ki bale si ya kabam kadi nga guarantee ublay no IBF man lagas ngi. Ndray ki way ki jing don kam em ngi haban up ro ngi pa no pa ay menta un ay be hi haga por ka baday ka jung wat ong pat pa pipidok don ki jing ong ba ong kom ni la fi kwa si sha ban tip pa pidai ki baru spa am wat julet chieng jung ki baru spa let ki yeng ki ba kamdok ba fi let chieng ka ba kamdok pini I kumno ba blay kur kui fi Pini pleng nga khamrus pa nga lesi ke jing thia ke jong fi ka khambiang lesi ka ta ka yeng ka ba pipi shong ka khambiang ban ya ka ta ka yeng ka ba pipi rung lesi fini I ka ta ka yeng pini I shisha ban snok tho ba ublay wala kar khu palat ya ke jim ke jong fi tadi ta wat pe ki berus pa don ki bre ki yong ni shakri me try blay ngam rus pa na kwa banong I fi pila dei lo pa ki berus pa nomor pidon na ka yeng ke jong berus pa to ni ku pa jong fi ubah beneng am utip pen biang ya ki jing don kam ki jong fi dan na preng jong fi ot ngam yo kha ba store ne try ngan yo bam ne henry fi kedang em ta na pi yo bam yam pi di sha men step ro pi myo e kata pi yo em Mano ba ay udah kupa ba beneng bo pen biang ka bam ka di nam ta jong fi kat ka to ka jing hiran ha ka to ka por lockdown pi biang am ka bam ka di tala daw try pen biang fi what ha ka lockdown klem tre kan klem kta pi biang ka bam dan preng fi la kham sngai le namar fi la kham bam kham ba ha ka por lockdown ko abanong fi ka ni ka sngi la ha ka por jong ka nem sne ka por jong ka jing rang rang kyang le na ka ta ka por si sha jong ka jing u try upen biang fi ka por jong ka jing kerdo pi pa ho de Saka pat fin khuslai nam ta ka bala shai. Tani tawat khuslai na ka mantala shai. Fidi ki khon ki jong blay. Fidan haka family haka long yeng ki jong blay. Baru blay un pen biang bay tik pa tik na ka mantala jong fi. Nam ta ka ni kasngi. Nam ta ka la shai wat khuslai. Utray pen biang. Tadi ta aingu ya ka ni kasngi. Ya ka bau blay ong try. Ngatip medo kupa jonga bawa beneng. Ngatip pen biang lut. Iki jing don kam jonga ka ni kasngi. Nam ta la shai. Ay ka bala shai khuslai nam ta ila di. Namar la dangaya. Klema me la shai kasngi. Kata ka ba lashai ka de ka bas new tam nam ta jonga ka babel ka kren lupa klemu try langi perkhat lupa ka ba lashai klemu try em ka de lupa ka bas new tadeng ta ai bengin ya but try one day at a time is not to jingrai ka bang one day at a time sweet Jesus she seen she sngi but us jisu ubatiang tadeng ta bengin ya but jisu ka jim ka tiang ka jim ka bang Namaru pendap be kijing don kam jingi hala gasngi tadeng tak tin jublai ka ang Philippine lang masaw ko khot ka kandai na ba blai jong ang pendap no ya ka jing kerdu jong fi kat kum ka jing kan rai spa ka jong how Chris ha ka buram padeng ta utrai pendap ya ka jing kerdu jongi banginam kerdu hiru namar bangidon ha ka long yeng ka jong pa boris spa atam ngidon ha ka long yeng jong pa badan lut ka ksiar ka de ka jong ka rupa ka de ka jong ka beneng ka jong khando ka de ka jong na dong se dong ka de jong pa jingi ba beneng Teladang ngi gi khon ngi dei hakata ka long yeng ka jongu ya ka ngin khuslai tadeng ta wanom khuslai ki wanom long kum ki khon Israel ki ba le persha yu blai da ka ba pelang ya kata ka bam dei ban pelang lada ka dei fi ban ice kam jong blai ai no ice kam jong blai lada ka dei fi ban le ai no na ka ban tau try le no wanom ong ani yo ngan yo yu pat la shai yo ngam yo na la shai ngan pelang nam tai la di ka abnong fi utral atip nam ta ka la shai ka jong fi
Lada mentaga sngi utrai penbiang bat menin ulade penbiang fi. Lani menshi sngi ulade penbiang fi. Lani menshim snem bat nadu kutu snem ter hadu menta fi biang am. Wanum khuslai menta lashai. La fi kot menta utrai pun kot bi fi lashai ru. La fi klan menta lashai fin klan bet. Melalui ke jingpang kala benwan refidan ku pa nong pen khia. Tadai ta kwa benwan fi benwan kam khuslai kita ki e baro. Wanum ting ke jingduk, wanum ting ke jingkerdo, wanum ting ke jingpang, wanum ting jing stam. Ha fidan ka long yeng ke jong trai fidan yu nong pen khia. Fidan shisha. Yau tau bala ban le ki kamba aga jim ke jong fi. Wat khuslai nam takala shai ong ke tin ke jong blai. Pangatip ini ke wei fidei ki kun ki jong blai un ai palat tin jong blai ong Ephesus lai arpong asu bang ini ke tin ke jong blai ka ong ni. Teu tau bala ban le kham tam halor baro bangipan lanengi perkat. Kat bakum kata ka bor ka batrai hangi. Pi ka babel ka ong hang ni utrai un ai palat ban ya ka bangipan. Palat ya ka bangi perkat. Kat kum kata ka bor ka batrai hangi. Ka kata ka jingtrai kata ka bor ka batrai. Ka jinget ken ka jinget dai ka jingi batutrai. Langi doni kata ka jinget dai ka jinget. Ni shania utrai am un ai palat ban ya ka bangipan palat ya ka bangi perkat. Merkupa jungi di buruspa onom ai fi. Ya kata kabakandiat ya fi un ai be da kabapaho. Akani ka sngi pin paho. Akani ka sngi utrain ku ya fi pin longsha ki bala kerku ha ki ai barang akwa benduai nam ta jong fi. Akani ka por ka mamenta. Trying aingo eme. Bangidon na kalong yeng ka jong me try. But abangidon na kalong yeng ka jong me. Ngim de ki kun sweat, ngim de ki kun rangli, ngim de ki kun juki. Wala dang ngim don chu ki mi kpa ki bakin jadot ndagi don ni me kpa ubah beneng. Bopen biangi tik patik, bopen biangi bin pa bin ki ai baro. Bang ada dua yang ada sengok try ba me mela kat ingi mela tingkon ingi bangin dan naga long yang ke jong me try bangi daga jing sengok slor ngi la ban kat ya me aba ko pa ukpa jengi ubah beneng. Badeng ta bangi dan ni me ukpa ubah beneng. Try ngi sengok mela pen biang ingi nado menshwa hadu menin bat mentaga sengi tikena men pen biang ru ya ke jing don kam baro kat. Barokhat men pendap ye ke jing dan kam ke jingi barokhat ye nega sngi bala shang ye num khuslai namar ba barosh kata meladon rengkat trangi aingo mem ju pla ran bo kho ila ke jingi kon ki jong me mem ju pen kerdu ila ke jingi kon ki jong me mem ju pla ran ila jingi kon ki jong me try me de ukpa bat ngi long ki kon kadwai na kan ke sngi nam tani ki kon ki jong me try ki don ki kon ki ba khuslai na ka menta ka bala shai ki khuslai kin siuram kumno ki khuslai kumno kata ka koi khia jangki kin khuslai kumno nle kumno ka bai school ne kumno kata ki ke krani fi ke sngi wanam khuslai ma try la tip khamban ta jong pi la pide ki kon ki jong blai la fi la kla ka mot fi la pdiang you just grace pidon na galong yin ke jong blai fin ba men khuslai ki breu jong perthai kin khuslai namar kim dan yau nong pendap kim dan yu nong penbiang dangi ko ki kon ki jong blai ngi tep ukpa jingi uba baneng ulong bahok ulong uba yai ne uba nom fel lano ru iki kon ki jong kadwa ing ko ipi gane ke sngi agar tenge jong jisu pinyada ke jinge de ke jisu ngo lupai ke ibu try le hagane ke sngi yafi agar tenge jong jisu ngi dwa ngi aingo amen but amen trana ke ko ipi ha ngin sai shem yang la shai ke sngi haga jo ko por haga jo ka channel jong ka Potternet Gospel Media Ministry. Try ko ipi. Ay video ka jingi ki jong try. Say one ru sa barembang hamadan kur kalang kharar khatlai khat sau December. Ka jia seng healing festival jong ka Potternet. Try ko ipi. Ngin se kindo ko bless bur. Oh, ngakwa betib ipi ru si bet janmiet ka por san baji ka dan ru ka por jong ka ktien ka nang jingi kai na ka kitab jingpen pau. Sawan snap yu ka ktien ka jong blai. Try ko ipi. Ngin se syampat ko bless bur. Amen. Yummy, I try, yummy, can kill, kerteng halo. Yummy, I try, baro kitchen yaro, melong ublay, but me day hok banyo, kitilit kibla, kia pena, kipertajam, ba melong ubaba, kistiki bara, le langkum ni. Yummy, I try, yummy, can kill. Kerteng halo, kerteng bahalo. Yummy, I try. Melong ublay, but me day hok banyo. Kitiye kibla, kia pena, kipertajam, melong ubaba. Kistiki bara, kipen kiba. Lelang kumni, gina salang menta. Hey!
kerteng jong ni atra kalong gakut baskem habang iri hami jingi senen syam inong jam saya lupa aku ladau merami inong no saya lupa aku Kerteng halo Yami Atra Baru lagi cinyaro Gila bro Dia pernah Kiper tajam Kiki bara Kipin kipa Lelang kum ni Yang lek nak salah sisi